Kakenhon runar king atiar na Bangladesh nen kamit kilahiyar thmai kishnong hakaput jong ka Southwest Khasi Hills District hakaba kila shop pen mansau yo wiu samlau batip kerteng ku mobile serang e marak apois nam nakashnong rong dangai Southwest Khasi Hills District kakum katalong khobor no SP ka Southwest Khasi Hills District uba bijerwa ulai thu ba kani ga jingja kala jahas kastap jong ka khandai trik unailar aja pusan na kapor kumba shibuji e menstep badang dum ka beneng kansan kirunar ki bom la bani thu ki baladon kumba phran khandai ngut kilai rung ha kawe ka yeng bat kila pan apostol ni ubal serang marak nakri ban pani number phone ong trai dukan bahdian kani kila shot la dat yu bat phet krat no na gani ka jaka kitolong khobor no SP ka Southwest Khasi Hills District le thu bah ka por kumba ar shipawai iman step ki pulit kila yo jingtip na ki ba ki don curious new ki baking atiar kibla suba bagi deki nong Bangladesh hajan kashnong konjoy Mario jingtip ki purit wurwur kila lecha ketika jaka bat kini ki runar kila stang ban phet krat USP re thuru ba ki pulit hapo ka jingalam jong usi kila batha ikini ki runar ban sange bat kila sian arkuli shasun hende ki nong le kam snew kim shimla sange bat kila phet krat no shakoi pat ka klaw ha ka bade ba kini jingja ki pat ba kashnong konjoy bi kila ya yo ban kem ya wei urunar Bangladesh bat la yo ruban kunrup ikitiar ban mansaw kan thop ya ka ID ka bade jo pulit na Bangladesh bat ka bala pen subajur baki pulit Bangladesh ru ki don ketilang ha ki kam dawa pisa bat ra bor ki trai jilla USP lai thuru ba hadu menta ki pulit ki dang penlong ya ki jingthwat ban yo kem ya ki runar